St. Mary's Secondary School Rangblang Kanjaraki ya ka jingdap sanpo snam jongka ha ka arpandro teret mentau banai ha ka te ka jingrakhi an net bani shimbenta de ki nong shat bapau nam na poka jela ko Steve Jerwa mat ki we ya ka jinga ko apshat on panya da ka West Khas Hills Entertainment Association ringkat ka Meghalaya Dancer Association kandonru ka kusnam ya ki nong jom da ka jinga ko apshat da ka jingkumen ngi hangning ya don hangni baro language ba phaibok kum president mga ba federate kum general secretary ba balam pram kum finance secretary jom kani ka kunhun jungi ka Western Khasi Entertainment Meghalaya iwan ban karpat ban pentip aprem jompi ba kani ka kunhun jungi ha ka jinga trailang rengkat bat ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang ngini penlong ya kawai ka dancing competition ha ka ba nakaliang jog all Meghalaya Dancer Association group kalong kawai ka benta ka ban say don bentalang bangi man ha ka tay kasngi kum ka jing kawai na program na ka benta ka jingle burong jong ka tay ka school St. Mary's High Secondary School ka jingdap jongka kum ka Jubilee Sanpo Slam juga jingdap Jubilee jong ka tay ka school kum ta ni nakaliang jongi kum ka association haringkat juga jingtre lang ka school ni sawanra ya ki armo ki floor jong kane kari kasi jongi kata kalong iway de Mr. Steve Jerwa bolong winner jong ka India's Best Dancer Season 4 but hadin kata pat sawan man perform ro sa one bahag concert bolong way nakikun samla ustar floor jong kane kari kasi jongi ban perchet pencingai but ban I'm same ban nakabanta ka jingarap ya katiga school hagatiga sngi apun real trek jong mentau na April arjara pesan kinsodon shibun ru ki program but ki activities repair hakaba ki klung ki khna ru kila ban don batalang kila ban ya kemenlang hagatiga sngi hakaba ngin sawanra Kindon kijat games repair kum yakini ki khna kum ka bouncy castle trampoline but kiwe dero de nang tapru nakabenta ki padma kindon ru ki jingela kai ban penberngya nam ta jompi ki games repair marakate gisngi ngila yo ru ga permission nakabenta ban penlong kum ya ka minifit kumta kipat ba pelang ru kila man enjoy nado kapor shipo je step program ang ya shai but kumta hagne kapor ngidan angni ban khot ban weri pi ban ban I'm simlam but ban yarap na kabenta katay ka jingdon kam jong katay ka school sa sisen si wabian ni khot ni weri pi kipat ba ba fins mo ba banwan banya kemen lang bani ha ka tay